Ka design ki riam yatho baya pher ka wei na ka wepat. Tang na wets. Ham maulai moro Shillong. Start your IES journey with India's premium IES coaching institute. Study from best IES mentors from Delhi face-to-face at ALS MIIT Brookdin Dhankiti. Limited seats only. Batch starts August. To register, call 9402102243. Hakabaya day bat ki Khubor na kimat tinya phashwa shaki Khubor na Jylla. Ka kinhun jong ki nurse ki batray kum ki contractual ha ki shlam sumar bapher ha ka ni Jylla ha ka arsaw tarik Naitung arjar arsaw kila yakendo ya commentary ka tanat ka kot ka khya ka Dr. Amperin lingdo banya kren bat banya thera ya tai ha ka baya day bat ka jingpen bana jong ka tanat ka kot ka khya ban pendap ya ki laispa arhusantali ki contractual post kat kum ke advertisement ka bala penmi ha ka pratarik Naitung arjar arsaw. Ha baya day bat kane uba lord step nong room ha ka jinga kren bat ki lat pathai Khubor ulaya thu ba ha ka jinga kren bat commentary la pentip bakin don sa shispa repu sautali ki permanent post ban sa penmi ya ka advertisement ha ka bakut Naitung arajar arsaw ne ha ka tayaw bani kong jong unailar arajar arsaw. Ki noyalam jongka Federation of Khasi, Jaintia and Garo people sengkme ha ka arsaw tarik Naitung arajar arsaw hapo ka jingalam jong u president uba dandi si khongsit kilalet banpan jingpen shai na u chief postmaster general ha ka baya day bat ki post ki balat hapo ka Jylla Meghalaya. Ha ka jingakren bat ki lat pathai Khubor uba dandi khongsit ulaya thu baka FKJGP kala dawa ya u chief postmaster general banbo optional language ya ki jat bin rio Khasi Jaintia bat Garo ban thep ya kini hikam kumshi benta ban tip kham bnya halor ka jingtrai kam bat ki jingdon kam jong ki district council court u deputy chief executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba pinchngan NCM ulalet jurep ya ka ying bishar ka KHADC Hanongstone lani ka district council court ka KHADC ha ka jingjurep uba PNCM ulapet benya ru ya ki kamra trekam bat ya ka kamra bishar lani court room jong ka te ka ying bishar ka KHADC Hanongstone ka jingdon ki jong ki nong trei bat ki wei de ki jingdon kam khnang ban la ban nang pen klein bat pen bha shu ya ki jing trei kam ha ka te ka yeng bishar habaya crunch ki lat pathai Khubor uba PNCM ula ong banadu balabo ya ki magistrate haman la ki district headquarter ki jing trei kam ki la ya shat bat ka district council court Hanongstone nadu bala play ya ka ladap ban shim case hadu kumba arspa tali AA. What happened ka jingsha kot hajer ha ki pulit but ka jingsha shim jingkali halor ka jingkhanra kot ya ki nong trai bar Jylla penman ka seng Khasi Students Union West Khasi Hills District Unit kam shim la ship tiang ni ken randian henry kala yai beteng ban penlong ya ka jingkhanra ya ki nong trai bar Jylla ki blawan rung khlem kot hapo West Khasi Hills District ka seng KSU West Khasi Hills District Unit hapo ka jingalam jong samla Franklin's Imyong General Secretary kila yo ban bat hado arklai ngot ki nong trai bar Jylla ki ba khlem ki kot kisla ki ba biang na kashnong urklai West Khasi Hills District ki bala wan ru lengba kashnong athia bari ki badon ha khapot Meghalaya bat Assam ka office jong ka State Education Mission Authority of Meghalaya Samakra Shiksha Abhiyan lengba u State Project Director Uswapnil Tembe ubadai ru Director jong ka State Education and Literacy ulapin mi ya ka jingpen bena balapin kan riat no syaka ar khandai trik Naitung arizar arsaw ka bahap hakala sngi ublei ha ka baya day bat ka jingpen kut ya ka jingrakhi ka jingdap ka ba saw snem ka jingya lenti jong ka National Education Policy balapin mi haus nem arizar arpau ka jingpen kalano ya ka tarik ka day namarba ka Ministry of Education ka Sarkar India kalabu sngi ban penkut ya ka jingrakhi ha ka sngi ublei Menteri Ketenat Puli Puthi jong ka Sarkar Meghalaya u rakam e sangma ha u kerwo bala pha shakilat pathai Khubor ulaya thu ba ka ne ka jingpen kan riat no ya ka jing rakhi shakala sngi ublei kalong namar ba ka sngi ublei ka de ka sngi mani blei jong ki kristan
Ki noyalam jong kashnong mau kenrang bat kashnong mau khap khwa kila lek ban jurep ya kasurok ka bejrong kumbalai kilometer tam ka ba penyeso ya kashnong mau kenrang bat kashnong klai kasurok ka baya leng baru ya kashnong mau khap khwa ka jinglek jurep jong kini ki noyalam shnong ya kani kasurok ka long ban penpau sha sarkar ya ka jing sosat jong ki pai ba ki baya leng ba kani kasurok ti bat ka bala khata shisha ya ka lek kawan jong ki pai ba khamtam ya ki bapang ba shitam ka kenhun jong ki shipotli ki autonomous district council na ka than chitei lam mingi jong kari ken yakando ha ka janmiet jong ka arklai tarik Naitung arzar arsau ya umentri ketanat kampo yeng kari u Amit Shah han nong ba Delhi ban kintu ba untuklar lang ban pendep no ya ka jing penbet thamai ya ka kernet ba henriu jong ka riti senshar jong kari ha ka dorbar liur ka balayat minta ya ka nikarai la shim ha ka jingalang jong barok ki chief executive member jong ki shipotli ki autonomous district council kata kinthop ni ki laingot ki CM na Meghalaya laingot na Mizoram laingot na Assam bat iwe na Tripura ha ka jingalang ka balong hanong ba New Delhi ha ka ni ka sini baar mentapat gin pai shaki khubor ki biadai bat ki kam runar bat ki kam tu kam thiem ha ka Jylla ha biadai bat ki khubor sha tu thuk thuk uba ban mat phang yaw em ula ujor shaki pulet bah ka med jong ka khat khandai tarik u Naitung ki runar ki bamla pantip kila tu ya ka thuk thuk jong u ka badan ya registration number ML05AC 4964 na ka jaka sa jong u na lum so pho la umkhra nang ta ka thuk thuk jong ba Joshua Dotling ka badan ya registration number ML05AC 6099 kala sha tu na jan Shillong College ka thuk thuk jong Usayan Riang ka badan ya registration number TR0180 8372 kala sha tu na phalau jong u na nongra umpling ka thuk thuk jong ba Steve Stewart Simli ka badan ya registration number ML05Y 3484 kala sha tu na lum shat sngi nang ta ki pulit kila yo jing ujor bah ka arpho tarik Naitung ki brio ki basyong ha ka way ka alto tourist taxi kila kawang mau ya ka dukan hardware shop ka badan hami mentunu ha jowai bat ka jinglot jingsep baro kalakot sha ka shilak tam mentapat nya phai shaki khubor na Kylleng kari kakam jungok kai ha Himachal Pradesh kala kiu bha menta ha ka batang hapo riu benai kila don hadu shiklor ngotam ki bala let kai sha Himachal Pradesh ki jaka ki ba khap khring bha ya ki pai ba ki kenthop ya ka Shimla Manali Dharamshala Dalhousie Kinnaur bat ka Spiti ka Kulu bat ka Shimla ki dei ki ba khring bon tam ki nong jungok kai ha India menta ki don san hajar arspa khandai pulai tali ki station ban charge ya ki kali ki bayat dak boarding electric bat ka sarkar kala bu thong bakan shinabyang sa san hajar praspa lai pulai tali harut surok national highway ya kanila pentip da umentri katanat road transport and highways u Nitin Gadkari bat ula ong balamang praspa klor tingka ban pin urlong ya kani ka jingthmu ki babon tam ki jaka charge ya ki kali kadai ha Maharashtra Uttar Pradesh Rajasthan Tamil Nadu Karnataka bat Haryana Saungot ki mentri rangba kimtre ban let yishimenta hak jingalang jongka niti ayok kaban penya da umentri rangba do jongkari u Narendra Modi namar ba ki persha ya kamang tengka kaba ka sarkar kalawan ra hayeng dorbar bat kila keno ba kadai kabano shilyang ki mentri rangba ki bala pentikna ki kenthop ya mentri rangba jongka Tamil Nadu Karnataka Telangana bat Himachal Pradesh ki noyalam jongka kenhon kalyang persha ya ki bala tip kum ka India ki la penlong jingaki ha phlau jongka parliament ban persha ya ka rukom mang tengka ka sarkar NDA kila keno ba kala no shilyang palat bat la penduna bhak palat ya ki Jylla ki basin shar da ki seng ki badon ha kalyang persha kila yara plakat ha phlau ka parliament harengkat ke jingperta penrem ya ka sarkar baro ki mentri rangba jong ki Jylla basin shar ka congress kila rai ban omelet ye shimbenta satya ha ka jingalang jong ka niti ayok
Henry hakawai pat ka Khubor ka sorkar MDA jong ka Jylla Meghalaya kala ai jing ro ya ka sorkar India bat kala ong ba ka jingmang tingka ka sorkar India kadai ka babiang tam namar ba ka phai khmat shaka yo kam yo jam Kylleng dorbar jong ka Arunachal Pradesh kalawanra ya ka bil bante lakam ya ka jingle buttu ha ki examen thongkam ha ka te ka Jylla ka ain ba Kylleng dorbar kalawanra kadai ka balatip kum ka Arunachal Pradesh Public Examination Measure to Prevent Unfair Means in Recruitment Bill 2024 lada ka ni ka ain ka traikam ki ba pen ken kin sha set patok harengkat ka kuna Mentapat kinya phai si Khubor na Kylleng kari ki Pyrthei. Khat prangot ki bre ki la yap hadian ki jing Pyrthei jong ka ling sun ha kapor ba kadang kre ban kieu sha sun ha Tribuan International Airport ka badon ha Kathmandu. Kani ka jing jia kala jia ha kapor khat wei beji men stamp ki don khat khandai ngot ki breu ha po ka ling sun henrei hadu menta ki dang yo dang khat pratli ki met yap. U President ka France u Emmanuel Macron Ulapan bana ba patung menteri rang ba do bathamai tat hadu bandakot ka Olympic khnang bakan ommi kanu ka jingjia bom sultanat ula ong ba ka sarkar klapen khre ba ka Olympic kan long ka ba yat bet yat rinti ha ka ba N1 ban shimbanta hadu 10,000 sanspa ngut kinoy le kai nakiri ba pher bat kindon ru ta ki million ngut ki pat ba ki banwan ban pet kai Katanat humanitarian jong ka United Nation kala ong ba kinong Gaza ki haban mi kirke na ki yeng ki sem jong ki badon ha North but South Gaza. Bat kilami tang kamet thali suda klemra AA. Kani ki jing pet krat kinong Gaza kadai hadin bak sipai Israel kila pen mi hukum biang ya ki pat ba kin mi no na ki jakasa jong ki. Ka ocha kala ai jingken bakidon shilak sanphaw hajar ngot ki pat ba ki ba mi na khan Yunis khatnyo hajar sanspa ngot ki nong Alberta na Canada kila phet krat na la yeng la sem na mar ka jingpor ka ding shajan ka jakashong jakasa jongki ka sarkar kala hukum ya ki breu ba ki dai ban mi no na ki jakasa jongki na mar ba ka don ka jingma ya ki don hadu lai spatli ki jingjia ploding ha Canada Hakini kisngi bat shispa nyopun tili ki day ki bajia ha Alberta. Kidon khat khandai tili ki sang Pyrthei bat khat prangut ki kirtong shimet ki ban yakun ha ka election shaka yeng dorbar thau an jongka Lithuania ba ka ban long ha ubanai risau. Ka jing thap kirteng jong ki kirtong kala kut ha kala asngi blai. Kidon shispa nyop khandai ngut ki kirtong na ki khat pratili ki sang ki ban sedang no ya ka jing lap election jongki. Kylleng dorbar thau an jong ka Ukraine kala pinjalan biang ya ka an sipai hadu ka khandai tarik unai we. La shim ya ka ni ka rai dai hadian ka jingmenjur jong ki lai spa life khandai ngut na ki sau spa san phau ngut ki nong thau an. Ka dorbar kala rai ru ban pinjalan biang ya ka an pinrung kam sipai ka bala dei ban kut no ha ka khat wei tarik unai lar bat minta la pinjalan sa khandai phausi. Ka director jong ka US Secret Service ka Kimberly Chettle kala pha ya ka shithi resign jongka ha ka sni hat majai hadien bakila mi bon ki jingkan tho na mar ka jingsha siat jong president barim u Donald Trump kila don bon ngot kinong thau an ki bala kali jingkali ya ka hadien ka ni ki jingjia henrei kam sham na jubab hadu menta ka kenti bat kala resign no ki babon ki noyalam jong ka Democrat kila Krishan ya ka vice president jong ka US ka Kamala Harris Bakan long kum ka kirtong president na kaseng Democrat, banyak kun persya ya u Donald Trump, bat shen ka Democrat kan sepin panapat ba ya ka kirteng jong ka Kamala Harris, kenang bakan yo ya no syakmat ya ka jengalap election. Kitu kilong ki Khubor na kimat. Khublai.